Namar ka jing kiyo gi ba yo ek jing pang COVID-19 ka sarkar jela ka si thak ding kala rai ban penjari ya ka lockdown ni ka jing khang dam ha ka nong ba Shillong ha ki jaka ki ba hap apo ka Shillong agglomeration nadu ka siteng senya jong menta ka singi ublei hadu ka siteng senya jong ka si balang ban pendikena ba kanam dan ka jing sapriang ka klam COVID-19 ha ki Shillong ki thau Usembut Menteri Rambak Kajelau Bak Presiden Censong ulo ong ba kani ka lockdown kan trekam haberok kuwi ka Shillong nadu ka siteng senya jong ka singi ublei hadu ka siteng senya jong ka si balang kata nadu ka arpun terik hadu ka arpun dai terik jong naitung arjar arpo ulo ong ba ka jing tmu jong ka lockdown ka dei halo ka dong rim ba kanam dan ka community spread ni ka jing sapriang ka klam jing pang COVID-19 haki Shillong ki thau ki badan ka jela Uloong ba ka sarkar kamdan ya kalat da kumbui pan. Bat kahap ban penjari biang ya ka lockdown tang ha kanong ba Shillong bat lada ka jinglong jingman kadang sniu ondang beteng biang ban penjari ya ka lockdown. Ubak prestun uloong ru ba ya ka Shillong mau ba barapathar jalupara apa mau prem mau lai sing mau lai jayur nongrim hills nongra lachumia lachumkhra Nazareth golf link Shnong Kinhap Kumki containment zone. Because we really wanted to make sure that community spread does not happen in the entire state of Meghalaya. Therefore, we have taken a decision today that we have no other option once again to reimpose lockdown. Shillong urban area or the entire Shillong agglomeration. This lockdown will start midnight of 26th July 2020 up to 29 midnight of July 2020. But if the situation is worsened, we may further extend it. Kajela Meghalaya mtakata yo kala sakhi ke jingpur state jong ka klam COVID-19 ha ka jela barakawai batang ha ka si baar ka sarkar kala haban penbena containment zone ki khatlai tili kisnong ha East Giant Hills but West Giant Hills namar ka jingpur jong ka klam nakini kisnong nriutli ki dei ha East Giant Hills ki bakanthop ya kisnong Cleariat East Cleariat West Dikia East Denchenrum Sukilo bat mukampat yakini isnong lapenha bhaga containment area namar ka jingdan jokinong pang COVID-19 kabala sedang banpur hakathan kumjuru ha West Giant Hills ka sarkar lapen bena containment area yahnyok ligisnong ki baha papo ka Amlarem subdivision ki bakanthop ya ka Amlarem ka Krang Pam Tedong Amsarin Lat Jablem Amsipai Lalingdo bat Amlatdo Kani kejing penbena kelami hadian balangut kibriu kila yo pang COVID-19 ha Amlarem. Nakaliang katenat kakoi kakia kala penlong ru ya kejing le tes na pang ya kinong song sunong ha kini kisnong bala penbena containment. Bat te lakam ya kejing nang sapriang jong kani kejing pang. Namar kejing yo i ya kani kejing nang pur jong kejing pang ka sarkar ha kejing yalang bisar kam kejong ka na kabentau COVID-19 kabala long man ha kasi palay kala syem ka rai ban penlong no da kejing le tes na pang ki nong song song jong jela ha ki nyu wait li ki cluster kumbala ajing mut da katenat ka koi kya kabala ithu ru ya ki jaka ki badan kam ban le ya ka tes na pang namar kejing ma ka ba ap na kejing sapriang jong ka klam Katgum kejing pentip jong sarkar kumbalai pho hadu saupo tili kisnong kinha bhakabai ka cluster. Ka sarkar kla pentip baya kani kejing le tes na phang on pendan kam dikitiar antigen kit kibala ban aya ka result tang hapo lai kenta. Bat hadu saupo hazar tili kini kitiar kila dan ka jela bat sa silak nripo hazar tili kin sa 1 poi haki kindiat singi ban 1. Nakaliang ka sarkar kla kerpat ya ki nyo hazar tili ki community COVID-19 management committee Kibadan ha kisnong ki thao jong ka jela bakin ai ki jing tre lang bat kinong tre jong ka tanat ka koi kya kiban sawan rong si kisnong ki thao ban le ki test Ke bala propose ba ladon kam mentang ban yat ya kene ka random testing syakeleng jong ka jela Meghalaya leng ba jong ka antigen kit te menta ka sngi na kaliang jong ka government
kala pediang ya kanika proposal ban ngela rai ru bakini ki nyau powately ki clusters ki bala identify lengba jong ka health department bangin sedang no ban le ya ki random testing lengba ka antigen kit khnang ba ngintip batru ban yada ya kajing spread jong uneu kenyang jingpang ubangitip kum u COVID-19. Ka sarkar jala kala shim kiaru halor ka jimi khubor ka beide ba ka jingkan tat joki ka tu ni ki hospital jong kanong ba chlong ban ajung sumar ki nong pang ki bede na ka snong umpling tang namar ba kani ka snong ka dei ka bejan ba ka len sipai BSF ba len shop ka klam COVID-19 ka sarkar kala maham ban le teng ye kinu ki hospital ki ba kantat ban ajung sumar ki nong pang ki ba wan na ki snong ki badan ni ki nong pang COVID-19 haba kentui ki nong snong bakin ajing tip sa sarkar ladadon kinu ki hospital ki bale persya knang ba ka sarkar kan le ai persya yaki Ngasusi ngi na sarkar ngi note ya kani very seriously abang yo badon ki hospital ki bale kumta ka bangakwa ban ai ka kubor ka ba syai kedar kalong sngau bah wat hapo ki hospital jopi wat stigmatize yanuru namar ba ka protokol kala don lepa haman ka wei pagoi ka hospital bat kade ka duty jong kiru ba haba wan rung ki nongpang nengkong ki rung ha emergency haben je sing omot kit kli ki doktor ka ek problem ka ek jingpang ladi je ba long suspicious ba ka symptom le se ka long COVID-19 immediately kita ban ship ke step kumno ban le ban isolate je ki namar ye kini ki hospital ki ladon lepa la ka jong ka isolation halai jong hospital jong ki te ka banga kwa ban ong kolong ba nakaliang ke sarkar kini ki hospital kimla ban pha ya kinong pang syaying klem da ka don ka daw ka bapiang tang namar ba phi tip bakide na kata ka snong badon ka positive cases kata la bakla ban nga ai ka warning ru na kalian ka sarkar ba phimla ban le kumta bat nga da kerpat yi ki pai ba lani ki nong sensar snong ki song sensau lada jia bakilap don ki hospital ki bakum kita kin pentip officially immediately sya ka sarkar ngin sachim action katkum kaan ka sarkar jala lembaga tenat ka koi ka kya kala wan ra mentai ki dawai ayush na kamanta ban penklan ya ka bormet joki pai ba nong snong joki jala ban ya khone ka klam COVID-19 ya kan ye la pedbena da director jongka health services MI Dr Amanwar habai kren bikilat patai ku bor hakasi balang joki tayo bat ula kentui ki pai ba ki bakwa ban yo ikini ki dawai penklan bormet bakin let shim na ki PHC CHC bat kum juru ni ki hospital ki badan ka jala tinga ban biang sai sinang ni mo ngila ong kan husin nada bomdan kam nai mi shabar ngiyai ban biang ba ye ki protocols ki bangila adap ai na po health department lightly ye ki bangyong ki mask hand hygiene but ka physical distancing shanu ba filet hangno ba fidan kine fidiban bot perking